Kublai ya pi baro. Kapaliang sopa ya pi sa sisien sa kanil program. Pagmantanya niya karen sa pang kajing pang sini. Kaay kajing pang sini. Kajing pang sini kadai kajing bomla jong kamet. Panon kam ya ke sini kabalong ka jor tan rai. Pan ai bor ya lani ya kamet breu ban tre ban kta ban ya ban yang. Kidaw jong kajing pang sini. Type 1 kadai kajing pang bami na upan krias ba umla ban penmi ya ke insulin ha ka rukom ka babyang neba upan krias penmi insulin syu. Kaay ke insulin. Ke insulin kadai ke kanja dawai ke bayarap ya ki pengit long breu lani ki cells ban pediang ya ke sini ban pankala ya ka sya ke energy. Energy kadai ke bor ba breu ula ban rekam. Ke type 1 diabetes namal kata kadon kam ya ke insulin injection kenang ba kamet kala ban rekam ba. Umba kadai ban long bat kumta kadon kam ya ke insulin ha ka rukom kum ke injection. Ke type 1 kala ban long na ka jing hiar pateng ne ka jing sya pan sniu upan krias daki khyang jing pang. Type 2 kani ka jat jing pang kami buon sin on daki breu kila rangba na ka daw ka jing sngat. Baki breu ki syong sup palat klem ki klem tray ban penmi ya ka sep. Buon ki breu ha perthai iyo ya ka type 2 na lor ba ki syong sup ki bam kham palat ban ya ka met ka don kam. Tani ka sini ka bami na ka jing bam ba ngi bam kala kham buon palat ban ya ka badon kam ka met. Upan krias ula ban penmi kat ban biang. Ke insulin ha ka met. Nrai ki cells pat ki ba priang ya ke insulin bat ka sini kim ple te kumta ka met ka penmi sibun ke insulin klem jing mentoy. Kani ka type 2 kala ban long na ka jing hiar pateng ru. Kalat ban ya da ya ka type 2 diabetes kadai da ka bapen duna ya ka jing sngat da ka babam antar bat kham penbun ha ki jing khi jing sar ban pen kilan ya ka met. Ya kani ka jing pang ngila ban ya da ka bapen kala ya ka rukom im jongi. Don uriu start ubaong heredity loads the gun and lifestyle presses the trigger. Kajing hiar pateng ka thep kuli bat ka rukom im ka khnyot ya ujing pen bethai. Kata kamut baladadon ki bahayeng ki badon ya kajing pang diabetes kadon kajing la ya ki khot kalong yeng ban yo ya kajing pang sini. Kumta ti to dalong ki bahusial pan kala ya ka rukom im jong pi nang ba phin lai na ka ne kajing pang sini.